ngidap da kajing sungkumen ka ba crowd do kata-kata baya ka ni ka film karam ngin sawan sa joy. Dan iin dan masusuyan. Pila benar tadi ni nga. Hindi ka jing ke jongai pi kanam kerla. Arpsan Trik District Library Joy. Kasyu kan long khatway ka ba RBG ka ba sanbat ka ba news po Try kerkui pi ngin sa kendo komplisibun. Amen. Ki samla puli jong ka Ribhoy College nong po hak arpsaw trik na itung. Kila punlong ka jingay rally ka bajay jay kum kadak ka jinges nok tilang bat ki samla puli ki bayaki hajantar mantar ha New Delhi. La punlong ru ya ka ni ka jingay rally ban penpau ya ka jingkershan ka bapura ya usonam wangchuk ubala dan ha ka jingshat ngan ka ba arpun rius ngilenter shwa ba unpun kut no hakamit arpulai taring. Kani ka jingay rally ka sedang na pulau ke Ribhoy College bat la pun kut hakmat ke muda building ka badan hanong po shopping complex. Ha kani ka jingay rally ki samla puli klara eki plakan bat ki jingtho ban pun pau ya ka jing songkia jongki halor ka puli puthi bat ki mat ki bakta ya ka lawe jongki samla puli. Habakren syakilat kai kubor unong elam jongki samla puli upoles pangcho uloong baka jingtngu jonga ni ka jingay rally kalong ban pen I bagi samla puli ka Ribhoy College ki yeng teli ka way kum kadak ka jinges nok tilang bat ki samla puli ki bayaki hajantar mantar ha New Delhi. We still every boy. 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 Lingba kani ka jingay rally jungi ngak kwa ban pin ba hangni hari boy kumi ki khun samla ki khna pule ngiru ngidon ya kata ka mensim ka bashinrang ba ngin ai mensim ya pi ki para samla ba ngin ya trailang na ka benta ka ba bha jong ka de ka ri India jungi ngin ya le ban persyang kat bala bantur sya ka thong ya ka ka ba ngi wei pai wei ngi thmu kum haka jinglong samla khamtam haka pule puthi haka jingyo kam haka kot bat kumta ya ka jingpha jongkari barok kawai habai dei bat kani ka paper leak ngisu ba ngidu jingkermen namar kal along kumba kile shiliang kani ka sarkar henry lada ngi wei pai wei ngi kum ki khun samla ngi trei ringkat bat ngin job ya kita ki jing ki badan hakmat jungi bat lenba ka jinga trailang jungi kum ki khun jong kani ka ri India bat kum ki samla ngila ban job ya kita ki jing bat ya kane ka paper leak ngidei ban yo justice ba nangne shakmat kanom dei shu banja ya kum kinta ki jingja ki basnusi hoi ngiru nakaliang jong ka Ribhoy College bat baro Ribhoy youth hi baro kawai ngiru ngikershan ya kinong yelam ki ba shakmat bat ai ba un resign no hi bat ngin thong ya away uba bit ban bat ya kata kapus khnang ba un trei da ka mensim da ka jingi bat da ka jingira markeliang umdei ban ya don kata ka mensim ban ya le shliang ya no ka khubor ka bangakwa ban ai sathi kalong ba tongin yai tur shakmat hadu bangin dayo ya kata kathong kabangi ngithmu